tu baka sorkar kadon kam bakan peniat ya ka sorkar ba kadeban o igi khajana hanrei hadu lai phuwei tungka shilitar ban o ya ka khajana ka long shisha ke ike ka ba lese kadeban perkhat ba aba na kaliang ka sorkar kami na ka central government ka sim tangkum ba khat khandai tungka tengange ka state government ru kadeban long reasonable khandiat ban sim ya ka tax kidon bon ki source of taxes dang don bon ki we ki lat ban sim ya ka khajana omde ban su kwa ban su raha no tang na kini ki kali kamai ti namar kata nga kentu ya ka sorkar ba kamde su ban penslem ban sim ya ka rai ba kade ban penbek no marmar ya kani ka kam kenang ba upai ba unyo ya ka jingsuk haka leit kawan bat haka kamai kaji unong rep mentau lasim jencar ba unong rep khamtam che che thanjungi kadang de ka por ban ot yu sensar kadang de ka por ba khet yu slater pat dang de ka por ban leit ban khet se yu ya ki bonja kimar sakut lut omla ban kit yakini kalak ta jur yu nong rep omla ban pun poisho ya ka mar rep shanie sheyo banwan di yaki nalor kata kalak ta jur yaki nong pang bon ki nong pang ki ba hapwan sim dawai na sor sholong ki balaju penbet dakini ki kali kamai mentah ki sakut lut halash nong halatau kakta yaki nong lek ki nong wan ka tourism kalak ta jur namar ba umdan kali bai kini nong pej kai perthegi bajong perthegi turis bakin lek pej bakin wan sagini thanjongi te abakum ta ka revenue joga state ru ka khata jur na ka rural constituency ka bangangawan na ka Moseram constituency ngadap daga ji sokhya ka mesem ba ngayu i ya kane ka strike jongki kali kamai kane ka jing strike jongki kali kamai kala khata jur ya kinongwan kinong lech ya kiba khai pateng ya kito kiba pang kiba shitom banyo yakum kata kalat bakin ye lech ban kamai kaji lane banyo ya kijing sumar hakine ki arsngi laisngi nado ba kalas dang kane kajing strike jongki kali kamai ngalayo bon ki reaction na kaliang ki pajba ha ki than nong kendong khamtam ha ka konsumsi lejong ngasolem ya ki pajba baro ba ki hap ya lemba kane gelenti ka ba ki sha ya ka chingstom jongki ha ki bon kiliang hakajing shisha ngar ngaso ban kershan lem ya kane kajing yakhi jong ka joint action committee jong ki commercial vehicles ki dei hok ba ki don hok ba kin dawa ya kajing dawa jong ki hanrei hagajing le menti jong ka sarkar ha kajing bom sim khia ya kani ka kam nakaliang ka sarkar kalawan ra shisha ya ka jing ya baro ki pajba bat kumju yangi hakinong gendong hausne balalej arhajar arpo hakapor jong u corona ka sarkar kalapen kieu ya ka dor kali habak penkieu ya kador penduna artat ya ginong syong hapo kali kumba omde ban palat hi sangut lani ngrungut andai menta
adalah penjensur ya kita ki SOPs nak kalian ke sarkar. Kendit kalau revert biang, kalau penpai kala biang ya kita kidor jom kita kali syakador ke berim. Klaim da perkat bakumno kini ki kali kamai kin imja hagan ke dor ke berit na lor ba ke dor petrol kadang kiu man kasi. Hakajing so jonga ke sarkar kala abad day ban perkat benia syua ban pen kala ya kini ya ke dor ya ke taxi fares. Syua ban penhiar ya kini ke dor kala ada ban khot ya kini ki stakeholders baro kala ada ban khot ya ki nongkit kam jong kini ke joint action committee ban ya perkat ban ya mirjung mutlang bakum no ngile nrei klem dap perkat igini klem da khot ban ya discuss kila sule kat kum baki dei ban so ban le amaki dei hangta paksa poi kani ka jing yakhi ban strike kini kinung ki kali no bakamai na simet nga so kum ni na lor bangas nga kershan jur ya kani ka jing yakhi jong kini ki joint action committee jong commercial vehicle namar ba ki dei ki don hok bakin dawa ya ka hok jokki andrei ka sarkar kam dei shu ban penslam ya kani ka kam dei shu ban penslam ka dei ban khot mardor ya kini ki members jong ka joint action committee but dei ban shong ban perkhat ban wanra ya ka settlement lumdam ta ngi baro ki brio ki basa hinong gendong in sem jinjar ba